Haka jingdan bon ki jingduna kamtam haka liang ki kamele kai namar ka jingbam dan madan ki papaka kawai na ki district hari khasi jaintia kariboi district kade kawai na preng jongki hinrei haka jingyo bandra eka thong haka lumpung ile kai football jaka interstate level super 2 cup arja arpusau highlightly ki benta ki bakanthop yaka Minkan Christian higher secondary school haka under 17 jongkishin rang nangta ka Nongjri Presbyterian secondary school haka under 15 jongkishin rang bat ka Nongpo Christian higher secondary school haka under 17 jongki kentai kabakini kinjing ile kai la penlong hanong ba Shillong Hamadan Polo kini berolai teligi school nari boy district menta kin lej ban mikmat ya kejela haka national level super 2 cup arja arpsau kapan salong hanong ba Delhi bat kani kande kesien ke Baningkong ya kari boy district ban yok mikmat ya kejela syaka national level haka te ke Lempung football Habayok penyakran madu Presiden jang Riboy District Sports Association RBDSA uba RB Shadap ningkong ulapan pai jing sngusarong ka bakraw halor kini ka jing yok la jang Riboy ban yok ban lej mikmat ya ka jela hakate ka Lempung ile kai football sinong ba Delhi ka badai ka sien ka Baningkong ba barok ki school kindai na Riboy Henry kajing kemen jeng u kadon kajing diaw ya ka baw lapan pau da ka baong wat la ka Riboy district kala sei ya ki babon ki klori le kai haki babon jat ki jing le kai Henry habay nujor pat ki we ki district ka Riboy ka dei ka padang duna haki babon ki liang haki kam le kai ka ba hadu menta kampat don ki madan le kai ki babiang bat ki bapaka nangta ki lat jing rap ki bakerpang ya ki rang bat ki thei le kai ki badai ban yo na ka sarkar kini ki school ki ba yang simbenta hakane ka subrotokop kebala peniaj daka office jong u DSO nang Napori Boy district ngila yo ban pha ya kini ki team ki ba pher hakane ka district level but naga district level idan lightly ki school ki ba lapoi sya ka jingjok ki school ki bala yo ban nikmat naga district dingi ka state level kawai gede ke under 17 ka girls ke mikmat na ka Christian higher secondary school nang ta ka under 15 boys na ka Nongjri higher secondary school but ka Minkan Christian higher secondary school boys kini ki lightly ki school hadin bagi layale aka state level kilala ban job ya kene ke jila kai bat menta kilade ki tim ki ba mikmat na ka jela ka jongi sya ka national level but ni penpau ka jing sngo ngu ka bakraw yo blay ba ka snem arhajar arusau ka bade tar ka snem ka bangira ke ya ka golden jubilee jong ka RBDSA kini ki lightly ki tim la job bar ki la menta ban mikmat na ka jela ka jongi sya ka national level te kum ka district borok away ni penpau ka jing sukmen ka bakraw ha ka jing ede bat kane ka jing la jong ini ki school ki bala wanra ya ka nam ya ka buram ya ka district ka jong te ni penpau ka liat na kaliang ka RBDSA ka Riboy district ka jupenmi ya ki nong ila kai ki batwit pa po ka jela ha kane ka Meghalaya games ki bala dep ru ka Riboy district ha ka football chinrang bat kan thei kalayo ke kalalong ka nong job but haka overall athletics ru ngilawan baar but kalong sya keburam ya ka district ke jongi wat lada ngimdan kini ki infrastructure ki babiang ngimdan ki madan ki babiang ngimdan ki jaka training ki babiang ndrei kini ki kena kidon haduk ane uput ki lawan rai keburam tikane kalong ka jing sngo jongi kum ki nong yalam jong ka RBDSA wada preng ke bekat kini ke jing ke mangidon badru habang ilalek ban ya kendu ya ki bor sorkar nakis nagasnem syakasnem ban penio yang ni ya ki madani lek kai ke babha ndretat hadu mentang ngimpat don kawiru te kum kamadan kur kalang ke bangi laju kimilenti ba ka sorkar kan pikmat ba ka jaka ke babiang ndre nagasnem syakasnem ka RBDSA kala syathok habong hada kaktin ke kamkhor namar babunsin kilawan teu kilawan wo kilaong balai sana yak estimate lapha bar kani ka last lele ka de na ka scheme Khelo India but yang ni ka scheme ngila kamilanti bakanwan ngila lej hadu ha office jong u sport minister ha por jong ba bante dor man ya sign yak agreement bar kani ka jaka bar ka sarkar hinrei ha ka ta ka sngi ka mangilej lapan sange no ki ong ba
dang dan sakatu kan ki benta ki bangi dei ban happen baik tingi sange ki oh hadin site yo ki sawan beang te kata ka site yo hadu menta kamur long su menta la arsnem te ki bakum kini ki jimpan kular yang ni la poi shisha hau put uba ni don ha ka jing sungu rem ka bakrau kum ka district namar lapan kular yang ki babun bunsin ya ki skim ki bakum kini hindre hadu menta ngimpat yo ha ka jing dei bat kane ka umbuda kabadang sedang menta lawan pli da u chief minister kini ki benai bladam tingi kingi kwilanti ba kane kan long kan urlong bengi don ru tagoi kamadan ka cencana ka bansa kila ai ka jingkular ban pen ba iban penio yang ya kane ka athletic track ya ka synthetic track te ya kane ru ngi kwilanti ba nginom de chu bansu ya bansu up ya kata ka jingkular hindi ngi kwilanti ba kane ka kam kan urlong no tilangi kran ya ka jingi de ba RBDSA nyadu kisnem ki balas tang ya ka kadon sisa ka jing hiar ka jing kiu ha kir company ya ka tendre nimla benelan pade bagi nong ilakai kadon hapo jong ka district kimi bat bun ki player ki babit ki jong ni namar bangim don ki jikai ilakai ki babiang kilami no nang ne bali ilakai sagoi pade ki district kene kalong ka jing du bakraw yang ban lada ni don ki madan ki babha kini ki khna bi ilakai football bat giwe jing ilakai ru kinom mi na ka district inde ki lada ki don nang ne ngila menang kam kiu susu hake jing ilakai ban ngangit skam ba nang ne syakmat idon sibun ki projek ki bangidang don hagalenti kumno ban pan na ka sorkar ngingit skam balang ba kita ngila ban yo lada ka sorkar kan paikmat changi ka Ribho district nama gede ka ne ka district bala ai nam la ai buram wat ha ka ngila ka sport hapo ka jela ka jongi yang ngangit skam balang ba ka ne ka jing thumu jongi kan urlong balada ka urlong sisa kam de ka jing mentoy yangi kinong peniai jong ka RBDSA ende ka long ka jing mentoy ya kinong hilakai lah ka football lah ka atletik lan ya kinong benta so ka wehi ka jing sisa ka long ba kini ki khna ki badon ka sap ha jing hilakai ba per ki badon ro ka jing thrang hende lada kita kilat kelenti ki ban plilat ya ki na ka benta ka jing im jong ki ka ba ha ka lawe lada kam don ka lat ka ban penlong briu ya ki ban pen im ya ki ha ka karier ka jong ki ngatarai kan salongi pade ka we na ki kilat pada ya kita ki kun samla ki bakum kita bakindu mensim bat ki poiru syaki kam ki bom ki bangim la ju ban ya kedeu hang ne namar basisin bangila temu ban yo iya kata ka jing de ka bangiri ban yo ladangim yo kadang ka jing semua hau breu lu hau ngong noru tete ngila ban kala ka jing long ngila ban poi ki kam sneu ngila ban poi sang no ki kam te ban khanglan iya ki bakum kita ki jing kala jong ki kun samla hadin bakila dulat banyo ya kita kijing temu ke jongki kadon kam ya ke sorkar bakan paikmat bahkan taulat dagino kilat junti ban penyo ya ki district ya ki madan ilakai ya kilat kilenti bakin syania ru ya ki district sport kum kalau menta ki district sport tip ngam tip cegiwe ki district ende kum kalau menta dalas dang ya ke Meghalaya games isu ang baik pak ya ki kena ketangut pak ya kita pak ya kita disiplin ni klaim praktis ni klaim yo ke jaka ke ban penbiang ya ki ngla supa ya ki wan la kata kidang job tendre bide ngide ban sotu haka por bangi pun kre ban lei chimenta chak Meghalaya games ne chak gino ki jingla kai wa kham chalor kum haka level jong ka state ni ki district sport association ni ya kendu ya program gebol jing pun kre kum ka trial kum ki jing practice basimpor lagi artayo lagi laitayo haka por bangi praktis mano ban beringi ya gitu jinglon dan ila po syate ki susu wingi tang ka baybam susu wingi tang ya ka bosfer ngan lain nang tam dan ye tigitu ki jing pun kre jungi baro ka suput tang ka jing pun kre ni thaulat hi mangi ngin hab ban wat ram wat sya nang ne nang tai ka problem hangi ka long ka bakraw do ta Nolor kata ula ongru baka jing telat baka jing duna palat ki lat jing rap bat jing plelat plelinti ya ki rang bat ki thayele kai nak sarkar ki babun ki rang bat ki thayele kai ki kot lat no tang si tenglenti haka kamele kai bat ki poi no pat saki jat kam ki ba kim dei ban le tenga kentu lang ba kane ka jing yakran balada ka sarkar ka kwa sisa ban kentiu ya ka sport haka jela ka jongi ngamong tang ya di district ki dei ban ai ki kenja jing rap direct siya ki district sport. Mukum kalau mentah ki ai long ba ki state association. Bar ki state association ki chu ai ki
ki kendok ya ki ngilakai ni suyo pen sebentar hende ya ki jing pen kre jing inang ne mudah berkit kli tel zaki ayangi man laga snem ya ki jing rap kum ki financial aid naga bentar ki jing ilakai sport nila menang pen bah susu yang ni kena ilakai ban penioru ya ki sport person like football ne hak atletik ne hak no kano inang la ban stay ya ki kena ki bertebet ban ni na po district ke jong kum kalau mentahi ka sport polisi jong ka sarkar kalalong siya ka bom dadon nongrim ARM kasuyarap yang kita job ina ki international kata ya ki national kata ndai tang kata jadi bendon ki polisi ki kompetri kam jongka ya ki sport ya ki district sport lane ya ki club lane ya gino ki kini ki sport association ki bedon lagi jong ki disiplin kadon kam ban fokus bahaya kita kenang ba kita ki sport association lada ki di district level lada ki di state level idon kami bandon ka polisi klaim ka polisi kum galong mentahi poi ga we ga game ka baki phat ki supha yang ni da jing tip ngin pha la chu huri hura la chu pha la ka pha chu select dan teng lili ki khep ki ba yele tang ars nge chua kata la yo ka jing betip kerki la chu select ki player ki barim yo jit yota kita kira sistem jing namar ba kam don ka polisi ndela dan jin kala don ka polisi ini ki problem ki badon kum kini kin nom don chu badru ladang ngila ban pinbek ene ulang jing tu jungin nagal yang jong ka asosian jungi cara sarkar soba baka sport polisi ka de long ka ba mentoy nag mentaki sport person nag mentaki district nang banginang la am kentiu ya kinong ilakai apo jong jela ka jungi Habatin, pej bahaki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya